Ka Sngi Balang, 6 tarik u bnai uba san, 2026. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 8. U Jisu u dieng sohwaiñ bashisha. Nga long u dieng sohwaiñ bashisha, bad u Kpa jong nga u long u nongrep sohwaiñ. Ïa ki tnat baroh ha nga ki bym sei soh u ngor noh, bad u pynkhuid ïa ka tnat kaba sei soh, khnang ba kan dup kham sei soh. Ïa phi la pynkhuid lypa da ka khubor kaba nga la kren ha phi. To ïaisah ha nga, bad nga ruh ngan ïaisah ha phi. Ka tnat da lade kam lah ban sei soh lymda ka ïaisah ha u dieng waiñ. Kumjuh ruh ma phi, phim lah ban sei soh lymda phi ïaisah ha nga. Nga long u dieng sohwaiñ, ma phi pat phi long ki tnat. Jaro ba ïaisah ha nga bad nga ha u, uta un sei soh shibun. Namar khlem ma nga phim lah ban leh ei ei. Ïa uta u bym ïaisah ha nga yn rit noh kum ïa ka tnat bad un ïap tyrkhong. Ïa kum kine ki tnat yn lum lang bad yn bret ha ka ding, bad yn thang ïa ki hangta. Lada phi ïaisah ha nga bad ki ktien jong nga ki ïaisah ha phi, phi lah ban pan katba phi kwah, bad phin ïoh ïa kata. Kane ka pyndon burom ïa u Kpa jong nga, ba phin sei soh shibun bad phin long ki synran jong nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ki kyntien jong ka Gospel kin sait ïa ki pop ki sang jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingeh jingjynjar jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingpang shitom jong ngi baroh.